sim number lai spa lai phunriu lai spa lai phunriu Ketenguk pa pada kon pada mensem bakoi amen ka jing e jung trai jing yu Jesus Christ bad ke jing e jong blai lember ke jing selok jong mensem bakoi kindan rengka bad pi baro rengka bad piru kohan men ko para how Jesus Christ mentang step tongin aingu ya blai try kan rat na banta ki jing e ke jing kerku ka ba ulat hese hangi iwe pai we kam tame ka jingre ka jing sumar ka jing u ka baul ai hangi hakin lagi sengi ke bladap berkerpang nag banta ki ka jing kerku ka baul ai hangi menemit lai hangi kemit ka basukan jai bad hagan ka step lapan ki biang yangi baul ai hangi ka ne ka sengi bat mai ka sengi ke badap da ka jing kermen ka sengi badap da kata ka jing ngai hau den mata ka dau hagan ka step Tongin IT ala de ha kikti kijungu ha gajing sumasuk khair jungu bangin like na baro gajing ma gajing mensau batkum juro bangin yo e kata gajing koi gajing khia berkerpang bangila ban iu kham kerpang bangila ban wan shu kham kerpang batkum juro bangila ban priang ya kata kubor jong gajing ha jong gajing isne gajing hu hangi paiwei lengba ki kam ki bah ki bangile lengba ke jeng ya ki paramarjan tongin paishu bad ngisusi ala ki jong ki lat ki let ya ki jengduna breu ki jengi nang ba mangi we pai we ngilong kita ba bidor ban simenta ha gane ke jing trua ya gane ke jeng maya ke bakrau da ke jing kloi jengi ban ino ya kita ke jing embarem jengi bat kanla ban long kita ki bru ki bakloi ban im ke jing em ke batmai ke jing em ke bakoi tongin phai su da ke jing duai lang ke jengi ngap la au le badan bor baro pada pi ko men ko para ba le pok sibun da ke jing perkat da ki tin da ki kam da ke jing le klet da ke jing le pala jenga da ke jing le pala jenga da ke jing le pala krawe jenga namar kata agar pari kamaria berkut kebaisa kete seti ia gaya berkerukut pada api kohmen kopara berdoai nak benta junga how try blay jungi blay badan bor boro winis nayangi badama bagi pop jungi unilam yangi syar kajing embom cukur amen who try to listen try to listen Christ,
duai ko blei ko jingklain jong ki ba kermen hame tos ngap isnei ya ki jing o jing nam jongi ba namar ba klem mame ka jing tlot breu ka ba yalam sha ka jing ya kamla ban lei e to ai hangi barabor ya ka jing rap jong ka jing e jong me da ka ba ngi imsngi ya ki hukum jong me ngin la ban pan sing bahaya me ha kamon bad ha kam dau trai jing Jesus Christ kon jong me we mat basan shareng kad bad me ha ga jing long ka we jong man sem ba ko ublei jinom la jinom amen Kajing pulih naksi tiba jong Paulus berkuat sya ki Kristan ha Korint. Ko para ngada kwa ba phin ya sya bat nga ha kajing la bit kindia. To ya sya bat nga ngadon kajing sngew dait not jing blai nakabanta jong phi. Namarba ngalapen ya te ktin ya phi baru Chris banterwaya pi kum kanaulet kurim batlem hau tengah jongkahi hendrei ngasyapting yo kumba upsen ula syukor ya ka im da ka jing sientis niu jong u te ya ka jing mut jong piru en saya lam baklano na ka jing it besisya bat basngur ya ukris namarada uno wan bat u yalap ya uwe payu jisu ubaya per na ubangi la yalam ne lada pi yo pediang ya uben sem ubaya per na uta uba pila yo pediang ne lada pi pediang ya ka gospel ubaya per na kata ke pila pediang pida pediang singo bha kloilan nga nyau yela de bangamlong bakam dunaba nekine ki apostol he main wat ladang along ubom pena hakajing keren hendai ngamlong kumta hakajing tip bat ngilapan pau senaya kene hapi haki eki baro hato ngalale pop mo dakabanga pendrit ilade khnang ba an pen kraw yapi namarba ngalayalap hapi ya ka gospel jong blai ngalalute ya kiwei pat kibalang dakaba pediang jingarap naki khnang ban yo syakri yapi bat men ba ngaladon bat pi bat habang ngala kerdu ngam sem laban kia yano na pi namar ya kijing don kam junga la pen biang de ki para banget ki balawan na Macedonia kumta ngala kiar bat ngandang kiar na kebaban kia yapi ha kano karukom kumpa kajing sisya ukris kadon hanga ya kane kajing singap kraw jonga en pen singap jar hakithan akhaya bad balai namarba ngam i japi ublai utip ba nga i japi aktin jong blai ni songo ya ublai Sam si spak kadwe nomor kras pak sam Bertropikan hijau utrai Bodo
kan sim jong ka jing long kun nama kum tangi perta abaku pa Trial dan rengkat bat pi Rengkat bat piru kajing pule naga gospel ba koit kat kum o Matthews Abraham hame try try Hakata kapor u Jisu long hala kisenran haba pi duai wat bun ktien kum gi gentil naba githarai ba en shashkor yaki na kabenta kajing bun ktien jungki Tewa long kumaki naba ukpa jungpi utiblopa ya kaba pidon kam shua ba pinpan na u pinduai kumni kan long kaba khoit ka karteng jungme kanwan ka hima jungme kan long ka mon jungme ha ka khandau kumba habneng tai hangi menta ga jingbam jungi kaba hala gasngi ba tomab yangi Yaki rengkang jungi kumbang rungi map ya gibales new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pen shoy Henry to pan la yangi na ka basnew naba lada pipan map na kibru ya ki pop jungki ukpa bneng jungpiru un map ya pi Henry lada pimap ya kibru ya ki pop jongki ye ukpa bneng jongpi unnomap ya ki pop jongpi ka gospel try kajing yaro yame ko Chris Chris Kohan men ko para ha u Jesus Christ ngi baro ngi long kawai ha ka jinget bat lengba ki jingduai jungi baman lakasngi den mata kadau ngi iwai paiwai ha ka jing em ka jungi kum ki kristan ngi duai bat ngi pelipor man kasngi bat kum juro don ki baduai man ka klimat ha ka jing em ka jungki Den mata kenal haga nekasngi tong ini apuson lang rengkat ki jingduai haga jing Kristan jungi bat balengi de banduai bat balengi don kam ya ki jingduai bat kumnoro ngin sape kumno ngide banduai kamtame lengba ka jing hikai jung Jisu haga nekasngi lengba ka jingduai kokpa jungi ha ka kitab jong u Jeremiah klanong lai pulai dekot lai ni yosngeu ba ka jubab ka baul ahengi balei ni duai Jeremiah lai pulai lai ong kumne to khot kerpa dianga ban ngan jubab ya pi ban ngan yathu ya pi ya ki bakrau bat ki bari ki ba pim pa jotip utrai ublei jungi uong inga pada pi bangide ban khot kerpa diu ban ladangi khot kerpa diu mau unjubab yangi kejubab jung u yangi kalong baun yathu yang aya pi ya ka ke bangi ngimla ban tip ya ka ke bangi ngimla ban yoi banun ayangi ka bangi ngimla ban yo ha ka jung em jung kem kebreu den mata kadau ngi dan kam ban duai ha ka jung em ka jung pi bakum juru ha ka ne kasngi u Jisu hikai yang iwei paiwei kumno ngidei banduai kamtame lengba kajing duai keba u hikai yang abadi pi kajing duai kokpa jungi kane kajing duai kebangi sai duai man kasngi omdei man kasngi Henry ha kasis ngiru ngi duai ya kane kajing duai bun sen habang isdang ya kano kajing trei habang ile ya kano kakam habangi song hai mene ne habangi lumlang hai ngasem ngi duai bun sen ya kane ke jing duai kokpa jongi den mata grau teng ha ke jing em ke jung pi
Haga jinglong junga ba jungpi abangi doa ya kana ga jing doai ngim semla ban moidur ne ban puson baha ya ki kenten ki ba ujisu ulai hanga bat pi ha kana ga jing doai ko pa jungi den mata ka daw sa chi sen ha kana ga step ujisu u hikai shu una patkan mau su yang ai pi bangi dei ban penlei jingmut bangi dei ban puson baha ya kiktin kiba ngi keno nengi duai lengba kane ke jing duai ko pa jungi ko hanen ko paraha kane ke jing duai ko pa jungi ngila ban om ba kane ke jing duai ke dei ka paso jong ka gospel bat kum juro ngi lap ba don ki nyau teli ke jing kerpat ha kane ke jing duai ko pa jungi bat ha ka ju ka por lengba kane ke jing duai ngi penpau kata ke jing kwa ka jing trang ka jing angnut jungi ki breu hau bleu kpa but kumjuru ngi laba mangi habangi dua ya kane ke jing duai ko kpa jungi ngi penpau ya kata ka jing ngai jungi hau bleu baom dei hang no ne hano bangi ngai en rei dei hau bleu marwehi ngila bro kane ke jing penpau jong ka jingai ke jungi lengba kane ke jing duai ke jungi bat kumjuru habangi duai ya kane ke jing duai ngila bro ba ngi IT ya lade ha kikti ha kita ke jing suma sukher ha ke jing yada ki jong ublai bat ngila banong ba ngi long kita ki breu ki baduna de nama takdau ngi khot kerpat ya me ko blei pamenwan ha ka jung em ka jungi ko men ko para nong ko nge ha ka ne ka jung duai ngi pen pau ko mo mene kata ka ngi pendor kata ka jing pen pau kata ka jing kwa ka jing thang ka jing angnut ka jungi but habangi duai ya ka ne ka jung duai ru ngi dai ban kan mau bangi ngi don kata ka jing ya dei ka bajan ka jungi baru blei ladang imdon kata ka jing ya jan ka bayat kata ka jing ya dei baya jan jungi baru blei klempet ngim semla ban keno ya kene ka jing duai ko pa jungi bat ladang imdon kata ka jing ya dei baru blei ngim semla hiru ban duai kino ki jing duai ha ki jing em ka jungi ban ngim lahiru ban khod yo blei ladang imdon kata ka jing ya dei ka bajan ka jungi dei mata ka dau ka jing ya dei bajan junga ba jungpi ba do blei pa ba kumjuro ba ki hanmen ki para ka jungi ni not ban keno lane ban duai ya kene ki jing duai ko pa jungi ba kumjuro ki we ki jing duai dei mata ka dau ngi dei ban kan mau haman ka sin bang yuan nak ba do blei ban duai kano ka jing duai la dei ka kane ke jing duai ka bangi posan manta ko pa jungi nongkong nang sabe ni dei ban kan mau bangi dei bandon kata ka jing ya jan jongi badu blei ni dei bandon kata ka jing ya jan jongi badu blei bat lengba kata ka jing ya jan jongi nginot ban khod yo blei ko pa jungi ha ki jing duai jungi ha ki jing don kam ki jungi bat kumjoro nginot ban IT yala de ha u but ha ki jing duai jungi ublei u itu yangi bamangi ngi dei ki khon ki jung u bat mangi rung itu bamangi ngi dei ki khon ki jung ublei ngi long kita ki khon binong ki khon bisot ki jung ublei kumjuro ko harmen ko para ha gane ke jung duai ka bangi lap mata kasngi ko mau mene dan nyau teli kita ke jung kerpat ki junga ki jung pi teman-teman ingin pej kato kan teli kita ke jingkerpat ke ba ngibu hak ma doblei pa jungi ha kane ka jing duai ka ba ngi sai duai bunsen ha kane ke jing duai ngi pen pau ya kata ka jing krau ka jong blei nokong ne sabe ngi pen pau ya kata ka jing krau jong ublei lengba kini kitin ki bangi khot ko pa jungi uba beneng ni penpau ya kata ka jing krau jong ublei ulong uba krau na ka banta junga ba jungpi lada long uba krau semla bantau ya kane ka prathei jungi lada semlong uba krau semla ban penurlong yang ba depi ha kadur ka jungu
bat semla ban khot yang ngi ki khon ki jungu bat mangi ngim semla ban khot yo blei ukpa jungi bat semla ban long long thau jungi lada ublei long bakrau den ma ta gadau habangi pe ha ga jing em ga junga ga jung phi na do basdang ado bagot baro ki jing don ki jing em ga jungi dei ka jing krau ga jung ublei bale de lamba ka ta ka jing krau ga jung u ba manga ban ma phi ngi long breu man breu ngiyo ya ka e ka bangi dan menta ka jing em ka junga ga jung phi dei namar ka jing krau ga jung blei ka jing krau jung u kam dei tang ha ka nei ka perthei henrei kadai na kabanta ka beneng bat kumjuru na kabanta ka ka perthei ha langba ka nei ka jing duai ni penpau ka ta ka jing khuj bat ka burom ka jong blei den mata ka dang ni ong ya ka nei kitin ni duai ya ki nei ki kintin kan long ka ba khuj ka karteng jong me u blei u pa u long u ba khuj u blei u pa u dar ha ku burom ha ka ta ka jing khuj ha ka jing long soti ha ka jing long ba lui lui jong lada ma u blei long ta ba lui lui kum no ke nyu la ban thau yang a ba de phi kum no ke nyu not ban khot yang a ba de phi ban long kita ki ba lui lui de namar ba long ta ba lui lui u de long ta ba khoj u de lang u ta ba soti de namar ta ka dau ngiru yang ngiru la khot ban long kita ki ba khoj ban long kita ki ba soti ban long kita ki ba lui lui ha ke jing em jing ba man la kasni ngi de ban bod ya ka na ke jing long ke jong blei ngi de ban bod ya ka na ke jing long ba khoj ya ke jing long ba krau ya ka na ke jing long ba soti ya ka na ke jing long ba lui lui ke jong blei ha ke jing em jing ba man la kasni ko hamen ko para nang ta pat habangi duai ya ka na ke jing duai ni ong bat ni wat ya ka ta kahima ka jong blei ha ke jing em ka jong a ka jong pi bun sen ha ke na ke sni la dangi yo i langi yo i bat habangi pe ya ka jing em jong nga ba jong pi ngi klen no ya ka ta kahima ka jong blei ngi klen no ya ka ta ka burom ka jong blei ngi klen no ya di bangi de ki khon ki jong blei ngi wat ya ka jing pha ya ka ta ka jing snok komen ya ka ta ka jing suk la de henry ngi klen no ya ka ta kahima ka jong blei den mata ka dau ha ka na ka sngi sajisin u jisu lang ba ka na ka jing duai upan kan mau yang ai phi ba man ka klemat ba man ka sngi ha ka ni dei ban wa ya ka ta ka hima ka jong blei namar ba yang nga ba dia phi la pha sha ka na ka perthei ban pan priang ya ka hima ka jong ban sam lem ya ka ta ka hima ka jong ha ki we pat ki jaj pen reu jong ka na ka perthei kibang ya kendu kibang ya syam kibang ni ya lang kibang em lang man kaski bakum juru om dei tang ha kana ka perthai ka hima ka jongplei kam kut tang ha kana ka perthai henrei ka yai peteng ha ka jong em balawe jungi dei nama ta ka dau ni dei ban ong halade haman kasngi haman klemat ka hima ka jongme kan urlong ha ka jong em ka jonga to ai bagata ka hima ga jume ko play track and rap kan wan ha ga danut kan wan ha ga mansem kan wan ha ga jumur ga jing perkhat ga junga khnang ba mangama phi ngin la ban samlem lane ban ailam ya kata ka hima ga jumblei ha ka prathei baro ga we bat kum juru ha ga ne ga jing duai ko pa jungi ni ong ba ni long kita ki bakloi ban pediang ya ka mon ka jumblei ha ga jing em jungi ba man la kasni baro mangama phi menta ni klet no ya kamon ga jongblei ni sneu ba nga ngadap ngabiang bangalong ubreu bapura bangala banle dalade marwei ngamdon kam yaw blei ngamdon kam ya ga jeng krishan jongkiwei henry ko hanmen ko para namar bangingi long ke jeng thau ki baret ke jengbu yang ni la phasha kanek perthei tang kita ke jeng thau ki baret dei nama ta kadau ngi dei ban kan mau ha ga jung em ga jung ga jung phi ba ngi dei ban pediang ya kamon ga jung blei kumbangi i ba kamariaru ka hikai yang ayat phi ba ngi dei ban pediang ya ga ta ka hima ga jung blei ya kamon ga jung blei ha ga jung em ga jung i tong ngin pediang ya ga ta kamon ka jung blei ka bau la ai hangi i wei pai wei kum juru ha ga ne ga jung duai ngio i bau jisu hikai yang ayat pi ba ni
Day ban IT lud ya de baro ha kijingdon kijong oblay. Ngi day ban chania ya de ha kibor jong oblay. Ngim day ban chania ya la ka jong ka bor ka jungi. Namaru oblay ulong uta ukan rajungi. Ublay ubala ai yang apa de pikat ka e ka bangidan ha ka jung em ka jungi. Day nama ta ka daw. Ngi day bandon kata ka jing chania kata ka jing IT ya de ha oblay bau oblay uday uta unong pendap unong penbiang ya barok ki jing don kam kajunga kajung pi ngimduna lada mangi ngi pai shoblay lada ngi IT u den mata kadau ujisu hikaya ngapa dia pi ba ngi dei ban pan ya kita kijing don kam jungi kibaman lakasngi ladang ipan ya kata kijing don kam jungi klempep ublay unsawan changi batun pendapan biang yangi kohan men ko para bat kumjuru jisu uong badu hikaya ngai pilang bar kana kijing duai bangi dei ban long kita kibakloi ban peniasuk ban yamap mar keliang nungkong na syame ladangi ngi kloi ban peniasuk ban yamap bat ki para breu kijingi bat ki para marjan kijingi bat ki bayi ngasem kijingi bat kumjuru ladangi daun kata kajing kloi ban map ya kiwei ya kata kajing dona kijungki klempep ublay un sa ayingi kata kajing map pada sa ayingi kajing sok lada mangala pingim la ban map ya kiwei ladangim la ban ladangim long kita kibak kloi bat peniasuk bat ki para breu kijingi bat ki para marjan kijingi bat kibe ngasem kijungi ublay dalalay umla ban map yang ibat umla ruban penyesuk yalat yang ibat u kasong hakata kajing kloi jenga bajung pi ban yasuk ban yamap bat kiwe ublay ru klempep ukloi ban penyesuk yalade ban ngabat pi ban ai kita kajing kurku ban ai kita kajing don kam kebangi don kam ha kajing em kajung pi kohan men ko para kine kidai kita kijing khot kijing wer jong jisu hanga badapi mentakasni bangini ai pusan kamtame haman kasen haman ka kelemat bad haman ka por bangi duaya kana kijing duai ko pajuni tongin pusan ya kine kitin kiba jisu ulai kai badolai ngi ha kana kijing duai kana kijing duai kaba kongsan na kabanta kijung pi kumbang itep kumbang ilong mene kanai kata kapaso jong ka gospel ban jong ka jing im Kristen junga ba jong pi dei na mata kadau to ngin penai jingmut to ngin pusan baha haman ka sin haman ka klemat haman ka por bangi duai ya kanai ka jing duai ko pa jungi klempep habangi pusan habangi penai jingmut bahaya kanai ka jing duai ujisu bat ublay pa jungi unwan ban Kristen yangi unwan ban yarap yangi unwan ban kurku yangi ban mangiru mila ban pendebhok ya kata ke kamram Kristen ke ba ulai hangi wai pai wai kam tame ban priang ya ke hima ke jung ha kana ke perthei lengba ke jung yamba pha junga ba jung pi ani roh yo Jesus Christ Junom la junom amen nangai dhau blay pa bran bor baro unong thau ka bneng mat ka khendel badhau Jesus Christ kon bamarwe jungu utrai jungi yaw balapod na bensem bakoi yaw balakana kamaria tesoti yaw blasha labe popo bentius pilatus lasanap nayu laya balatebu ulaya sikbaya ha kasngi kabalay lamipan kibaya ulakir shabneng usong sakaman ublay pa dan bor baro nang taruan baran bishar kibim kibaya nangay haman sim bakod ha kabalang kakalek bakod ha gajing salok karakod ha gajing mabe kipom ha gajing ipat kadok but ha gajing imbom chukut amen Laispa Prapua
temu sobat dak jong ka jing e jongi sim ku try sim yaki ai ti lu dia la de sim ku try sim yaki akti jong mengi ai ti Tuduai ko para baga jengkenya junga bajungpi kan long bapriang huna kemadu bleu pa badan bor baro Kau try pedang jing kenyanek di jongpi nak kata kacing ro rom kerteng jonggu kacing mentau ingi pada kapalang jonggu jonggu baro kawai ko blei me ubaha kine kejing trua ki bangi lawan ramenta me psa da kejing bam ba me lapan thamai da ka sakramen ya kejing don kam ki ba ar setap jong ka jag ben reu to ai ngi kerpat ba kejing psa ka ba ki la ai ki ai don na ka banta jungi hala ka met ne ka mensim da kris utrai jungi Amen Utrai dan rengkat batpi Rengka bat piru Token tewila ki danut kintiwe ki shau Token try anu utrai belai jungi kasong hok bat kadai Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka daiti jungi bat ka jing panem yangi Haman la kapor bat ka chaka banai ngu yami Koken rat ko kpa bakut ko belai badan bor bat bom cukut Namar walada mem don kam ya ka jungi ro jungi Penban ka jing snongu jongi kadai ka jing ai jongme namar ka jing ro jongi kin yai penyari ya ka jing krau jongme henry ki yarab yangi na ka banta ka jing penem lembau trai jongi Jesus Christ bat kumta rangkat bat ki kanhon ruai jongki angel ngi ro yame ban ngi penbana da ka jing kemen Ubaku Utrai lagi pai Neng pertai sawada kaburung jome Hosana, Hosana Turwai ublai jatro Hosana ublai juno And yaro bawang agak kucing utrai Neng pertai sawada kaburung jome Hosana, Hosana Turwai ublai syatro Hosana ublai juno Da shisha malong bukhoi kotrai ka me jong ka jing khoi baro namar kata ngi karpa de me do ban khoi pan kantang ya kine ke jing trua jungi da kwa pha yon sim jume kum kam jer halo jungki bakin tulalong yangi ka met bakasnam jong otrai jungi u Jesus Christ Hakapor peladino yau badala kamon singabha ula penyam ya ke cingsha cetom ula shim yokpu bad kebainu yame
ulak dia yu balai hala kesimran uwa to shim bato bam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yak banaiti na benta chongpi ha keju korkon enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ay hala kesimran uwa to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbam jukut yak ba en penme na kebenta jongpi bana kebenta kibabun na kebenta kejumba bikipok to leya kane ban kan mau lenga kajimaya jong kajinge Kata sin bangi banju ne upu Bagni dina kane kakuri Ipin kajing ya jami kotrai Tatabu namar katang ig bapan mencaya kajingia bagajingmi pacuku ngitrwa me kotra yupu jong kajingem badya kukuri jong kajing penem ngi daingu adem namar melenyew yengi babit banyang akmat me badban sakri yeme dag basnyorek ikrpat yeme bangi bayo benta hakamet batkasna mukres ngilong kiba lapanyetli kawe daman simbakoy token mau kotra kabalang jengme kabla priang setelah kepertai bato panjanaya ka aga jengi rangkat ber Francis Papa ko jengi Wilbert Marwain Bishop jengi kakenhon ki Bishop baro ki lengdo token mau lemru ya ki men ki para shenrang batkantei ki balayatia ta ka bakermen ha ga jengi pat padya baro ki balklatno ha ga jengi snei jengme to pdiang ki sha ga jengi shai ki kmat jengme to snei yang ibaro ki kerpat yame barakat bat kamariate soti bakut kakmi jongoblay pujisa bakut ukurem jongka ki apostol bakut barbaro krekut ki belapeks no bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajengem bam jukut bat begini ro bat pandan borom yame daw kun jume uji sukris Jauh lembadu badhau kalong ame blay pa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakut baro ko borom gijing ro chinam la chinam amen kumblau kum yang ngi daw no pen em bat kumlehi kai ngi dakstin blay ngi no banong ko pa jungi ba neng kalong bakut kerteng jome kanwan kahima jumme kalong kamon jumme hak kedeu kupa meneng tai ni menca kejumbang jungi kabala kesni batamap yangi kerekan jungi kumbal rogi map ye kebeles yangi padwa jalam yangi sha kejing pensoi henry chapalai yangi na kabasneu to penlai yangi kerpat patrai na kejing sneu baro ha kejing spon jumme ta jing suk jing sanya kisni jungi namba da kejing rap kejing isne jumme ngilai barabor na kapop bat ngin yo jing da na kejing jenjar baro kadba ngin ngap melenti ya kejing kermen bakoj bat kejing wat pa jong nong penem jungi uji sukres Namar kejume kalong kaima kejume kabor kaborom Jinam la jinam Kodra Jesus Christ may belong hagi apostol jume kajing suk ngaya pi kajing suk junga ngaya pi wat pe yakipop jungi henry yakajunge jong kabalang jungme pada kajing spon jungme kaya kajing suk bat kajing yatali kawai kat kum kamon jungme
Mame ubin babasensyar jinom la jinom. Amen. Kajing sugut rai kanan barabor rengkat bapi. Rengkat bapi ru. Tol ngini teruai kadang kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bapi. Kulang bro, me bagi nagi poka pertai, usia senayangi. Kulang bro, me bagi nagi poka pertai, usia senayangi. Hak mi kulang bro jong blay, hak mi bukit no ya ki pop jong kepertai, suk kito ya ki balakot, shaga jingkawai jong okun lang bro. O kenrat kam shong hak memang rung pop yin junga, Henry shong tan nagati, macam sip junga kan sakia hi, teman bagus lang Chris kan beliau lang ni shong. Terus
yang paparwe jini berkunjuru kayi kesem ni ID la derbi wan ram ha patmai hangi kata kecing sup kejumi wa kita kata kecing sepang kejumi hangi yoi pewe pangilar bangnya sup pangilar pamau ya kecing kecing weakness ni kecing yoi hangi pamai hikai hangi sangba kecing kuai kopa jumi oh Yesus biya hangi wan raro keman jumi ki bapang masudam baduk ki bakerdu kamta me gitu ki badan apa deng kecing syah sumar hagi hospital paper mencari jepang paper kecing don ki badan don hayi ke semua laban sumar berkebun laban sumar Yesus di wan raya ki yang maju me hagi negeri pamen ketaya ki pamen energi ketiga jumi bakin yo biam ke kata kecing koi kecing kia pura ki wan raro maju me ko kana Yesus biye pinong papa setelah ke pei balang ba kecing rum kecing me balang ba kecing le kecing me ha kecing em kecing ki kamta me kecing persan me bersih koi ila bani kata kecing na kecing ki bakuno pai biam shame sajen oh Yesus biye ni idea la ne hame ni idea kismen ki para kecing ya ki bai ngasam kecing ya ime pa jumi baro pamen rima sumare ni pamen pendapat penbiang ni ya baro kecing don kam kecing ya baro kita kecing kuan kecing kan jangan dos bangi dan nak benta kecing im kristan nak benta kecing im breu kecing Yesus biye wan masya wan mensimti yangi wan banyalam wan bertenanti yangi bangi laban non kita ikon bisot jome ha kecing im jini pamang lagasi wan mensimti yangi wan banyalam wan berpersan wan banyalam wan bertenanti yangi Syaklati jong kecing sup Syaklati jong kecing ha Syaklati jong kecing jong me patwa Yesus tongin ya duai kumba kane kecing pedang ya ka khamanian bakhoi jong me kotrai kapan ilpa ya kecing ya teli jong kirunge hame kumta ro to ai bakan kan penmi ya uso jong kecing ya teli ha kabalang jong me Dakres utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat batpi Rengkat batpiru. Ublay badan bor-boro unkurku yepi Ukpa badakun Badaman sen bakut Amen. Tolek suk ya ro ya utrai Dakajing embab ha jongpi Isongu ya blay. Shispa sang pusa. Aji subasyauri pacemnu Aji subasyauri pacemnu Penlang yangan ungkado jome Penlang Aburam hakpa patukun hamat sim bakoi kumba kalong haba menikong uji merta berabo jinam amen. Enjaro itrai Yesus Kristus jinam.